Ka jingdon ki kynthei ban kit ïa ka lyngkor ban long kum ki nongïalam shnong ha ki por ba la leit noh ka long kaba kham niar ban ïohsngew haba ïanujor bad ki por ba mynta, namar ba ha ki por ba la leit noh ki kynthei ki duna ban mih shakhmat ha ka kam ban long kum ki nongïalam ha ka imlang sahlang lane ka synshar khadar. Ha kane ka khubor kaba ngin pyni sha phi mynta ka dei ka khana shaphang kawei ka longkmie kaba na Ri Lum Jaintia kaba la mih shakhmat ban shimti ïa ka kam kum ka waheh shnong mynba ka dang im ha ka shnong Mukhla Umlangshor kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District. Kane ka longkmie ka dei kaba la ithuh kyrteng kum ka Kong Lin Sumer kaba la long ka waheh shnong naduh u snem 1998 haduh u snem 1999. Watla kane ka longkmie ka la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha u snem 2016, hynrei ki khana jong ka haduh mynta ki dang sah. Ban sngewthuh kham shai halor ka khana jong kane ka longkmie, ha ka 17 tarik Risaw 2025 la ïoh ban ïakren bad ki khun ki kti jong kane ka longkmie kumjuh ruh bad u waheh shnong uba mynta. Ha ka jingïakren bad ka Kong Yobha Sumer kaba dei ka khun jong kane ka longkmie, ka la ïathuh ba ka kmie jong ka ka dei kaba la ai sap kyrpang shisha da U Blei ban long kum ka nongïalam paidbah hapoh ka shnong ka thaw, ha kaba da ka jingibit bad ka jingshaniah lang ki paidbah ha kitei ki snem ka la shim ïa ka lyngkor ban long kum ka waheh shnong. Naduh u 1998 haduh u 1999, la man ka bei 2 snem pura kam ka rangbah shnong ha kane ka shnong yong i Umlangshor. Te dei por, da man ka leh ka man bei ka wa la shakhmat shibun ki kam. Hynrei da pait ïa jingnang jingstad ka bei ym toh ka nang ka stad. Man ka bei ka wa beit long ka bei duh la khap ki man bei ka bun lang hapoh kane ka Raid Mukhla. Ho tang u bym tip ko. U lai skul leh ym chem tang step ym chem ko. Hynrei tei por tip nei wan i dur, nei wan kata ka bynta wa Blai ban ïoh bit ïoh biang u man ka bei kam ka rangbah shnong. Hynrei por dei pynlang pynlum kine ki waheh Mukhla baroh ka Mukhla pyllun. Dei pynlang ki dei pait ki khmat yong ki sha ka bei u man kam ka rangbah shnong. To ka bei tei por ong ko nga man la ka bru ko beit. Man leh ka bru ko sah kynthai sah khynnah. Hap u pait shibun ki kam poh yung poh sem kam ka man bei. Hynrei to ei chwa chawi wa tip u thoh tip u puræ. Tip u thoh u tar mo. Hynrei bun ki man bei ko tip u thoh u tar tei por. Hynrei liang ka bei yong nga, liang yong kitei ki tip u thoh u tar an bin ki. Ong ki eh bun kam ko. Eh saja u kit kam paidbah. Eh saja ko phet u phar kam paidbah. Tang kam yung leh ym ye. To kal kam te ka bei an ruh biang ka bei hi mynsiem yong ka. Ei biang Blai ka te bor pyrkhat biang ka arsien ong ka mon u ei oi kam shnong kam thaw. U ei oi, u ei oi khlem khlem pit ei ka yung ei ka shnong ka thaw. Te por chim ba kam ka rangbah shnong. Dak soh ka 2 snem dot tu snem ai phi rut ne. 1998, 1999. Te por ka bei da man ka bru ko wa soh te bor pura rangbah shnong 2 snem mo. Da phet da phar ka ki kam hapoh ka shnong hapoh ka thaw. Te ka te por dang man ka bei tang khur chon le im ïoh jar ka dong. U ju u dilar kho ini ki dong soh chreh ba i Umlangshor. Ka te por nga da kamo tang nang khian no tang kamo chaw ne. Te por do thiah wan ka bei site ong kamnu ini ini ïoh jar ka shnong jar ka dong. Hynrei u kho wan u dilar kho wan u ju. Te em em u suk kam ni mo. Da bun ki wa do kho da bun ki wa klumar ye bait kam te. Te por da thoh biang ka bei lait kluti. Da lai ka cha supply da lai ka cha poh office da thoh ka lait kluti. Te chim por ha te u lai luti le ba te u thoh kho le chim por ha. Hynrei ka bei i dang khian ni le da bun ha i man man i man ki wa duk wa duk le ka juk i bai ki i man ki por. Ju pynlut por ko lai te pyn ïa pynkhlad kho ko te jajir. Te ki dong soh sreh Umlangshor. Te por da ki ti bnai chim por tharai lai luti ko. Man la kot sibi na wa bim tip. Te chim por an ong la wan te por te Blai ba kyrkhu Blai ba ïarap ïa i. Lagi ban ka bei u khlad dilar kho marwi. Soh sreh do ki hi Umlangshor do ki hi. Do te por do katni ka bei do katni ka sngi. Ïoh an i u kho jajir u bam ïoh i lagi chini te u kho jajir mo. Te ka bei le te por. Te ka bei le ntoi do te man ka kam te ntoi do te phat te u kho le. Te man ka ka wi ne ka man bei ko la chakhmat. Ai kam u bha yong shnong ka thaw. Te por man ka le ka nong ei bam nong HDS. Hini poh shnong poh thaw. Ïarap ko ei bam i khynnah i ki man bei kam tu ko jo u ïoh bynta te u HDS mo. Liang chana liang u dai liang ki kho chibun. Nga han ka dang ka mo te por dang ei ka bei da ka bun bha ki bam ïoh i bam mut ïarap bha ki i man bei ki khynnah ki duk ka duk. Shnong Bothaw. Ba lei kam katne dei bha ba ki katto katto bam. Kata por mynshuwa nga kam wan dei bam lang i juh te ka hall te ha dong yong i. Ni hapoh club Umlangshor. Dei bam lang ba i shibun shibun ïoh i jaw dai leh. Ka dang supply da ka bei te por ïoh ka supply da ka mo. Te kata kam tip de duna te kam ei liang sorkar. Te ntoh doi te leh ka bei da man ko ka nong ei da wai Pnar roh hini. Shnong yong i. Padish ïa lyngngoh juh khai ka bei ka bei. Juh rap ka i ki nongshong shnong. Khamtam ka em ka jingshitom, sja khai ba soh, khai ba dung, hai ka pynhiar ka kpoh, ka prai. Ha kani ka jut khmat jut khmut leh ka bei ei ka, waroh ba jait dawai Pnar ei ka. Kam toh wa ei ki brui ka dawai Pnar, toh wa ei ka du blai ka da wa ei ka. Pynïoh wa ka, ha thiah wa chong ka. Te ka mut em ba sap ka du dang khian leh wa da. Ei u blai ka, bia ïoh pait ïoh ïoh ko chari ka. I ki imlang ka sahlang, hapoh shnong, hapoh ka raid yong i baroh ka wi. Man ka bei u la shakhmat, hapoh raid Mukhla ne jan, em hi dei u dok ïoh, lane kiwa ka da em kiwa, em hi dok, lane te por ka ne ïoh ki ka ma bha bang ka ba la luti ka. Te baroh ki dong hapoh Mukhla lem, em ei ka wit ki dong ka, da ka lum lang bai ka, da pai lang bai ka. Ïoh ba la ka, ym jok noh ka, ym jok kyntait ka. Man ka wi da ka man bek bud por, nom noh synñiang ka. Ïa i ka ma bha, yong ka chnong ka thaw, baroh ka wi hi. Ym jok em u kyntait ka. Sien da phah liang ka chnong, liang ka pynkham kti ki ka kloi ka chim kam ka man bei ka wa chna jngai i jingeh jingkhor yong ka, jingeh jingkhro yong ka chnong ka thaw. Bad yong ka yung ka sem hi lem, ym toh ka bru ka wa kyntait i ka ma bha. Te pyrdi jingbeit, pyrdi jingduna leh, em ka bru ka wa kit khlieh, i bynta imlang ka sahlang leh. Te shibun, ki kam ka leh, ka la ki wi shynrang noh ki leh, ka pdiang ka kam ka man bei. U chim i te bor i wa, ha khmat. O, ite pathan, te e chwa beit ki i, ka mar biang i tang kho, biang i tang ka um, mi ktung, kam tu wat ïoh dok ka pli. Biang ka stem em bun dam ka pynbiang, tang tip i chut na chet i, i pynna chet i, pynna tu i, te man man toh por lai ka kam em paidbah ka lai lai ka. Ong ka khon nga dang beh tei tei kam, phi dang chet dang tu hi tu dang ïa bam lang hi, dang ïa bam ïa ba dok phi nga lai na oi, bha tei kam lai o ïa u. Ïa kam te lok kam tu khor chon ma ïa u lai o, chibha office ïa pyndep kam te. Ïa phi tu ïa kho ïa jer ka dong kam te. Te ju ei ba ki i man ki por, ju ïoh ko pait ïoh i dang khian ni. Ju ïoh ko pait lang. Te por dang man kam ha chnong. Tem ju u, ju ïoh ko chot ja chor i. Ka da beh beit ki te kam beit. Ju em u ïoh ko synchar i kam ka bei u chet ja chor ka ja ka chor i. Ka ri beit ki i ha yung ong ka phi chet ïa bam hi tu khon nga u lai o u beh ai kam i tei tei kam. Ju ïoh dei ko pait i yung u sem. Ri beit ki i ne bynta ki paidbah. Ne bynta ki imlang ka sahlang. Man ko ym suk ko khmat ko pait u ei u chah leh bani hapoh yung poh sem ne poh shnong poh thaw. Ka kam te man ko. Te bi wan leh. Ka haduh u kut man ka man bei ka wa chibun noh synñiang ko. Poh shnong poh thaw mo. Ham ong haduh em ki kam yong kani ka chnong yong ka thaw leh ki wa. Ki kam yong man pra man bei leh mudol em ki kam ki wa. Katai ka wi ka lok chan jingeh ko. Ka kloi ka wan. Ei mynsiem ki wi. Ong am ter kwam em sien ki wi. Em i ja, em i duk. Em i te ki jingeh jingkhro. Poh ka pra man bei i, poh ka dong yong i. Ka ka wi ne ka man bei ka khmat duk, wi rap ni bynta yong ki wi. Ju suk ko pait duk ki khmat man ko. Wi rap ha, ha ki liang waroh. Em ki pli ki man bei ki wa, ha os te man ka bei, ka bei leh ka wa duk hi. Hynrei ka ka khon ni bor wa ji yong ka. Ju wi rap poi ki, rap mung kham tam hai. Ka ïoh sñiaw ïa ka mo, la liang ki ba mi dih, la liang ka tyngka, poisa, ym ïoh ka pli tang man, i bor kham tam i em kam. Ni ka buit ka bor, ïa noh, ïa noh ko. Jan ti mun jong e ka. Rap beit ko, ïa ki man bei, ïa ki nongshong shnong, yong i baroh ka bei. Ha, te por ka dang man ka bei ka rangbah shnong. Te ki shynrang leh, em hi, em lang hi ki pli. Mem ui ki man i shynrang lang hi ki ïa. Ka em kata ka buit yong ki leh ka lang hi ki ba ka mo. Te ki man bei leh em hi, em ui ki duk ka bei. Ei sñiaw tang ong beit ki kam ko khmat te yong ka bei hi. Tang wa ki shynrang te em ki, kynthai em ki, lai lang hi ki, wan lang hi ki ka bei. Kren lang hi ki. Mem ui ki duk ka bei nai. Te wan wan i kam leh di kren lang hi, di sñiawthuh lang hi, da nuksa leh em kam ki wa, ïa khajia put, khajia dang, em ki wa mai, em ki wa ki. Ym duk, ym duk hi jingeh hapoh shnong poh thaw. Te ka bei te leh, jok bai hi ka iwa dun, iwa sih iwa roi mo. Pynbha se pynmiat se mo man kam ni mo. Nuksa kam kane put kane dang leh, jok duk hi ka u lai, di pait, pynbichar, pynarliang, mamla wa. Ym hoi ïa man i kam ni, khamtam para nongshong shnong. Em kam jingñiah kyrliang iwi iwi mo. Em kam jingsñiawthuh jingmut. Ym hoi ïa sih ïa roi te, poh shnong poh thaw. Te ka bei ju pynhun byrsuk ko ïa kiwei leh. Ju ai kita ki kyntien ksiar kyntien rupa, iwa pynhun byrsuk ïa ki paidbah. Ha kano ka rukom u leh ïa kita jingsih jingroi mo. Tip ïa maya ka liang, ïa burom ka liang, to khamtam hapoh shnong poh thaw, em kam ba jingsngewthuh jingmut iwei iwei. Te daw ka bei ym ju shah ko ïa rah awri awra. Sna kata por kwah ko ïa maya ba iwei iwei, kwah ko ïa sngewthuh jingmut ïa poh shnong poh thaw. Kamte kam ju seng i ju sem kamte shnong thaw leh. Ju em te mynsiem ka arsap, em te mynsiem ka artap. Ka kam khuid mynsiem ko, naduh mynsiem kamte hi ong ko i paidbah sneng ko. Kam sneng i khon kamte i paidbah sneng ko. Ym tip ko arsap artap, ym tip ko te ong ne. Hi i dei wi hi khon ha ki shnong thaw dei wi. Ju sneng ju kyntu ruh ko ïa ki paidbah ka meeting leh te por dang khynnah leh da ka mo ba ïa. Ka meeting leh ka kha kha ju pynsngewthuh beit ko i paidbah. Ym ju ïeh, ym ju rai ko duh kata ka EC. Em EC por por duh rai. Tang ba kha kha hi ka pynsngew lang beit ko paidbah hi. Ym mut ki leh duh ki te duh ki member, duh ki EC. Ka lum lum beit ki lor bar. Te dang ka mo hi o, te da hei o, da rap hei, da ka mo hi o. Te da sngewthuh lang hi ki nu nu ba rai ki hapoh shnong, ka da lum meeting beit ko, dang meeting beit lum ko, da sngewthuh lang hi ki. Te por ki man bei leh, dang em hi ka duh kata leh ki man bei kren lang ba ka. Em hi ki, te em u ei ki duh ka support lang beit ki wan wan hi ka. Ju em u ei ki duh ka bei nai. Ka jingkren lang hi baroh. Mo. Naduh wa sdang hi o mih shane u kren ne bynta ka imlang ka sahlang. Te da man leh ka wi na ka EC member ïong ka shnong. Nga da slem bha man la kam EC member. Naduh hi ba sdang u la luti ni ka kam, u im, u kren imlang sahlang. Te da bun bteng ha u dam ki rangbah shnong tang ba nga kut man ki, kut pynthymmai rangbah shnong leh em beit ka EC shnong. Ju dam ki nga u thung kam ka EC. Ni ba wa nga ïoh ki jan ki man bei ki wa kloi u imlang. Ha ka imlang sahlang. Te ni ba dep ki muri o dam sitem, ong o da ngia o, te dam na o, thung noh da ki wi man bei mo, bud luti lang ki. Hynrei, ngian u thymmai biang 2024 da thymmai rangbah shnong i, leh ym ngait ki. Da thoh biang nga da chithi, da kyrpad biang ïa nga, ïa man biang kam ka EC shnong. Te kata dang man biang o ka EC shnong, haduh sdang haduh ne. Te, liang ki skur leh, nga ju man ong ka managing committee. Te nu nu pynbeit ki poh ïong ka skur leh, ju khut ki nga, ju ïa ei jingmut lang i, ju ïa ei, ïa sol lang i, jingeh mo ka mon u pynsuk pynsaiñ i ïong ka skur leh. Ju em hi te ka bynta ïong nga. Ïong ki skur ïong i u primary school bad ki primary school. Baroh hi em lang o. Kiang nongbah skur leh em member hi o. Kam lei tylli ki skur nga da man la ka khmat. Ïa ei bynta la ïa man la ka EC ka ïa kren lang ki chirup. Duh ka u primary, bad kane ka kiang nongbah skur. Man la ka wi na ka man bei. Ka ba la em nui kam ïong ka skur ki leh. Nga shu da pynchet ki nga, ngam ju ïeh o. Ni da kloi ïa ong ki em ki program, ku leh i ïong ka skur. Lane wa u leh i kamte kamte celebrate i ba kate kate. Te thoh i man bei, em kam kate kate ngut. Te nga kloi u khut i ki man bei, ha os ki man bei, em ïeh noh ki pli. Nang song thang i ka sñiaw burom i ki wa khro. Nang ki man bei leh, kat ku khut o, ong i te u leh i ne, ki kloi ku sñiaw kti lang wa nga. Ha os khet nga, mgi do semen o. Hap hi o, em khut lang wa ki te ki man bei, lane ki nongshong shnong, ki kren lang. Te ïoh em em noh ki te kyntien ïong nga, pynsñiaw i ki. Te sibin leh, i leh em em noh ki, ïoh ki kam wa nga leh o. Te, ju em noh ki, wan i wan leh kam. Te, nga man o, ka wi na ka man bei, ka wa khmat, ïoh jingsñiaw ïong nga. Sa siwi ïa leh, em i meeting i ni Mukhla Pyllun baroh ka wi leh. Semen na ka man bei, nang shong meeting nga wi ki shynrang. Shynrang, em ki shi kamra, shi hall, itu community hall. Nga semen dang shong o. Ni leh shong o, wa kwah ai miet i bha, ïa wanrah o, ka khubor wa bha hapoh o, pra man bei i. Ïoh to leh i, mstem ka wi. Ïa ku shynrang ki thmu ki mynta ka sngi, ïa ki agenda wa rai ki, u klang ki, nga kam ka man bei ïa rah khubor ki man bei, baroh ki shnong, baroh ki man bei hapoh kane ka jait Mukhla. Ngam ju em u ei haduh ki shynrang. Em hi ka bynta, i leh man bei u em lang hi. Te da nga baroh ki hapoh shnong hapoh thaw sñiaw wa. Em u ei ai wi leh kai u ei ïa. Da nga bun sien bun sien. Ju ei ei kamram ïong nga ha ïung. Ju pait, ju bud ïa imlang sahlang. Kam leh ka bei. Ong nuksa sdien kam te hi nga leh. Ju ei ïong nga i kam. Ju bud, ju byntoh ïong ki wi. Wam ïoh sñiaw, wam hap sñiaw si ai ki long. Te da nga sñiaw haduh ne ka sngi leh. Sñiaw suk hi o, u kren lang, i mynta ka paidbah. Ïoh o, da em ma ka tuk mynsiem, u kren lang i paidbah. Em ma jingkit khleh, i mynta ka ïung ka sem, imlang ka sahlang. U Blai lem ju e noh o. ïa nga. Shu em i jingkyrkhu Blai ïa nga, oh, kan mem ruh mem ruh. Em ba shipor shipor ïoh jingsngewsih por por. Tang ba bun hi sngewnguh beit U Blai ban u ei ïa nga ka lad wa i jaitbynriew ïa ne i dei bor ïa wa heh mo, u em bynta, imlang sahlang, sngewsuk u kreh hi, mynta imlang sahlang. Nga synñiang sha ki lok. Ju ong ki bru, ju ong ki manbei ki shynrang. Ong ki ka bei pho, tang u bei ym tip ko. Tang ka skur ym tip ka ta ka skur. Te katto ïa ko kreh ar snem pura man kam waheh shnong hini ha dong Umlangshor. Te ïaleh ym bin pho u, ïaleh da pha. Ong ki shim noh, man noh kam man ka bei pho. I ïoh suk, i ïoh bit, i ïoh biang, i wan ba da pha. Tang wa nga wan hi ym bin de man kam waheh shnong. Ong ei nga man long bot ngi rap lang. Te pha nga sngewsih ïa de u kit shibun. Ki kam wa toh ha ini ha yung leh hap u kit shibun ki kam mo, khamtam i khon swet leh ar bei ki, hap duk u peit ïa ki jingeh jingkhor ki. Te ym ye de ïoh beh, tang kat te shu leh sa da khia ka nga. Tang ri bynta ka jingbha hap beit u kit. Te ma dei bin hi o, em beit ki wa support ne ki wa ai mynsiem ïa nga, ong ki mih mih, mih beit ïa u man pha kam ka waheh shnong, kam ka bei pho. Te shi bin leh em ruh ki wa support ïa nga, ong ki bin phi mo man kam MDC, hini ha Mukhla. Te ne me em mih ne noh de pha leh man kam ka MDC se, ong ki Mukhla, ong ki mut kwah i u phi ïoh toh chlur pho mynsiem phi ong pha. Te man noh kam ka MDC la ho hi. Te daw nga ho, ong ka tait chwa ki. Te da u Blai wan ïoh bit ïoh biang ïa nga mynstep kawei. Dang man o ka ha jingïaluti u Blai wan. Bo dang man shu o kam ka te rangbah shnong leh nga la hun pdiang beit o ka kam u Blai da pynchet ïa nga. Ni kam MDC leh bo da u pdiang leh ym tip o. Tang ka te te dang sangeh em bu sñiaw ïa haduh ka te mo. Na ka liang u waheh shnong ba mynta, u Bah Pynshai Shylla ruh u la kubur bad ïathuh ba ka Kong Lin Sumer ka long shisha ka kynthei riewshlur ban shim ïa ka kam waheh shnong ha kitei ki snem, namar kiba bun ki rangbah ha katei ka por kim nud shuh ban shim ïa kane ka kam, namar don ka jingïakulmar ïakynad hapoh ka shnong ka thaw. U la ong, watla u dang khynnah ha kitei ki snem, hynrei ki khana bad ki kam ba ka trei ki dang sahnam haduh mynta, bad bun na ki riew rangbah kiba ju ïatrei lang bad ka ruh ki dang don haduh mynta ban ïathuh khana shaphang katei ka longkmie. Jingman ka story ka wa ha chnong yong i. Bad sñiawsuk leh wa em kam phi wa thoh bniah. Neibynta i rukom man ka chnong ka thaw, i rukom ka history ka wa da dep chadien ha ki por ki snem ki wa heh ki yong i, rukom lai luti ki wa ka chnong ka thaw. Te ka jingskhiat hi ka chnong ki yong i man ko ka wa da bun bun snem, ha ki snem ki wa da em i ïa ka dong ka chnong ka wa khot i Umlangshor Mukhla. Te ha kani ka chnong em kata ka history ka wa kwah i u pynsñiaw kam wa da wan da kylli phi. Ha ka snem ka wa 98, 99. Em i ka wi ka manbei ka wa dap chynrang skhiat i tei man, ka wa joh khie u pyrkhat bad u ïa luti ïa ka chnong ka thaw. Ha kata ka snem em ka man ko kam ka waheh chnong. Jan u sñiaw phylla bha ïa ki chnong ki wa bun. Hynrei kani ka wa ye u pynskhiat da ki nongshong chnong hi waroh bad ki waheh wasien. Nga leh kat wa man i rta ha ita ki por dang khian. Te kat wa toh wan wa jooh thoh jingtip bad jooh chim ïa ki parom ki yong rim ki wa mynchwa. Te da kylli na ki por ki wa dang em hi, dang bun hi ki wa em katte ki wa ïa khreh lang ha ki tei por, ki wa support bad ki nongkyrchan hi wa ïa ka chnong ka thaw ïa ki imlang sahlang. Te da chem skhiat ïa ka parom bad ïa pynsakhiat leh ha i por i wa da heh da ye la ka bru ka Lin Sumer, wa man kam ka waheh chnong ha i tei por. Haduh da heh da san leh dang man hi ko ka bru ka wa chait ka wa nang ka wa ki it ka sar hi bad ïa ki wa bun ki wa lang hi ki bynta. Te ha kita ki snem 98, 99, ka da man ka kam ka waheh chnong. Te leh man ka kam ka waheh chnong leh, toh wa ha kita ki snem ngait ajan cha ki chnong ki paralok, kiwi kiwi ki chnong bad ha ka yong i leh. Sñiawthuh i wa toh ha kita ki snem dang ïa duna ki waheh, ki wa stad, ki wa tip, ki wa chemphang, ki riew chlur. Te ha kita ki snem ka man ko ka wa dap kynthai i tei pyrkhat ngait ajan wa u Kynrad hi wa da ei ïa ka kata ka sap bad kata ka jingchemphang ka wa nud ka u chim ïa kata ka bynta. Te ha kita ki snem kat ka jingparom ki waheh, te ïoh i skhet ïa kata ka jingtip ka wa na ka liang ka sorkar, na ka liang ki department ki wa pher wa pher ha kita ki snem da ïathuh ki ïa ki nongïalam chnong, da thuh ki ïa ki te ki wa pait chnong. Te kat wa man ha kita ki snem wa man kam te em ka jingïakynad heitu heini. Miu ong da ki daw kam ma man ki daw yong yung kam te rukom. Te em ki wa teiñ bad em ki wa ha kita ki snem ym em nongïalam chnong de. Te ka ha kata ka snem manda wan ki na ka sorkar, ki bru sorkar da kylli, te ong ka nga toh ka waheh chnong. Te juh parom ha ka leh nga ha ki snem kum em de u man ko, da ong ko nga toh ka dap kynthai kawa nud skhet u man kam ka waheh chnong. Te jingskhet hi ha kita ki snem ki waheh ki ong i kynran dien bad em ka jingteiñ sar bad em u man kiwa nud u chim ïa kata ka bynta. Te ka da mih khmat ko wa u chim ïa kata ka bynta wa man kam ka waheh chnong. Te ha kita ki snem kat wa ym pu em u ong wa na ka liang ka sorkar leh u e ka sanad ne u e ka ïa ki dang man ka jingkreh kam ko wa kam man hi ki pyrthai kiwa mynshuwa nang kam man synshar ki syiem ki daloi ki em te ter ter. Te ha kita ki snem la kam te ka jingchniah na u paidbah u ïoh. Te da man ko ka na liang ka sorkar leh da e ka jingchniah u ïa kreh lang. Te lai ki snem hi te lai ki por kiwa ka ki nongshong chnong da chniah ki ïa ka, da man ko kam ka waheh chnong, da pyntyllun ka ïa ki kam kiwa bha hapoh ka chnong ka thaw, da wanrah ïa ki skim, da wanrah kane ki skim sorkar, da pynlum pynlang pynbha pynmiat ka ïa ka chnong ka thaw. Te kita don hi toh ki khubor kiwa sñiawsuk neibynta kani ka wi ka manbei ka ma man katte te ym em de ko, da man ko kawa khlad. Te em lang ka chirup wa Blai hi. Te da ei ki katni ka wi man ka khon ka yong ka leh kawa kreh met bad mynsiem neibynta ka imlang sahlang ka chnong ka thaw ka raid ka muluk ka wi hi kawa ka khon ka yong ka ka ïoh bha sumer. Te katni chirup chirup hi ïa kreh lang chirup naduh wa ka waheh chnong ka dep man haduh nga katte leh dang man ka wa kreh lang hi ka khon ka yong ka. Te sñiawsuk ïa ka yung ka sem ka yong ki, ei wa ngeit ïa ini waroh toh wa Kynrad hi wa ei ïa ka sap, ei ïa kata ka jingshemphang u dang ïoh chuh chuh ha ki khon ki pateng ki yong ki leh kiwa pait ïa ka jaitbynriew ka imlang sahlang ka chnong ka thaw. Te kita ki khubor toh kiwa nga tip malum mala ïa wa tbian neibynta ka chnong ka thaw, neibynta ka story yong ka Lin Sumer. Ha ka chnong ka yong i hi ka Mukhla, mong dei kat ka yong i Umlangshor Mukhla. Ha ka chnong ka yong i hi te naduh kata ka snem kawa chim ko ïa ka ïa u ong hei thaw wa la dam em kam ka dap kynthai kawa chim hei te por ba ïa u ong dang bun kiwa teiñ sar. Te ka jingei mynsiem ka yong ka ym em u bun snem wa ksoh ka kam ka waheh chnong. Hadien ite te ym em hi de wa u man da kynthai. Ka leh ym em bun snem, shi snem ar snem kam te. Ar snem man wa da ïoh ka wi te. Te lada ni te ym em hi de, da chim beit da u chynrang, da u rangbah hi. Te kat hi tip shuh o te mut ïa ka ri Jaintia hi, nga sñiaw kam da rap ïa parom ba ki waheh ba ki. Te ym em rap sñiaw kam kani ka khubor. Te ku sñiawsuk u pyntip bad u pynsñiaw naduh kita ki snem wa em kam kani ka manbei. Ka wa i tha o skhet kani ka kam waheh chnong, ka kam nongïalam, ka kam synshar khadar hi ïa u paidbah. Ym toh ka suk lada man i chynrang, lada man ka kynthai leh, lada ym toh wa ei sap kyrpang u Blai ba man i kiwa chlur. Te ei wa kani ka khubor kawa pynsñiaw. Lehse ha kino kino ki bynta kiwa man nongïalam i ha ka imlang sahlang u chakri. Kam man i u chakri ka yung, ka kynthai ka ïa hi ka u chakri u pait ïa ka yung. Te ha kiwi kiwi ki bynta leh bun kiwa em sap. Te u mih hi chakhmat u ïa kyrchan i u dang ïa snoh kti lang hi u imlang sahlang. Kam ter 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 u ïa em lang hi. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.